Kaseng samla Katolik Paris Juwai Haringkat kajing itrelang pat kaseng samla CMC pepele ciliang rajuwai ka khotsnya bahai phi baro banwon pekkai ya drama bala pengkre da kaseng na ka benta ban penmi ya ka fan ban yarap na ka benta kajing shna ya ka katedral hajuwai ya kani ka drama ka bala pengkre bha lai keteng ka perthai bakhla bala ya lekai da kitin shop ki puron ki bapau nam jong kanong ba juwai ya kani ka drama an sapan ya lekai ha kan ritrik banai banyau arjar ar phosau ha ka por sau siteng jenmit ha ka shinong mul mano kabadan ha East Chandy Hills District te kumta la kar pa de phi pan plai por khnang khnang kum kajing krishan ya ka seng samla paris juwai pada kajing temu babaha chunki pan penmi pisa na ka benta pan shina ya ka katedral hajuwai